Khublei ïa phi baroh ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video lyngba kane ka channel. Te mynta ka sngi nga don ha ka shnong Khlieh Umyrnong, Ri Bhoi District. Kawei na ki shnong kaba dang thymmai bad ba dang rit. Hynrei ka long ka shnong kaba khraw lyngba ka jingdon jong ka ïa uwei na ki samla uba don ïa ka sap kaba kyrpang bad ba kham phylla. Te kaei kata ka sap kaba kyrpang bad ba kham phylla kaba une u samla u don? Ban tip bniah ïa kata, ïa ngin ïa leit ban sakhi bad ban ïakynduh markhmat bad u. Let's go, but not to the moon. Huhu. Hangne mynta ngi la ïohi ïa kata ka sap kaba kyrpang kaba une u samla u don, da kaba la pynphong artylli ki dur ha kawei ka kali. Bad kata ka long ka jeep na khmat bad ka auto nadien. Yahoo! Te paralok baroh, mynta ngi don hangne ryngkat markhmat bad uwei na ki samla uba la long shisha u samla uba don ha la ka jong ka sap ka phong bad ba la pyndonkam hok shisha ïa la ka jong ka sap ka phong. Te hangne ngi ïohi ryngkat bad kane ka jeep kaba ngi ïeng ha khmat jong ka, kaba la pynkylla ïa ka na ka auto kaba la rim, kaba lehse ki paidbah kin ong kan ym ïaid kam shuh. Hynrei ha une u samla uba don ïa ka sap ka phong u la pyndonkam ïa ki tiar kiba ïoh nangne nangtai bad ban pynurlong kumne kaba ngi ïohi mynta ïa kane ka jeep kaba ngi ïeng ha khmat. Te mynta shuwa ba ngin ïoh peit ïa kane ka jeep te nga kwah ban ïathuh shuwa ïa ka kyrteng, pynithuh ïa lade te. To pynithuh ïa ka kyrteng jong phi. Ka kyrteng ka jong nga ka dei Wanburlang Chaikhar Bna. Te bad ka shnong ba ngi sah mynta ka dei ka shnong thymmai kaba ki briew ruh kham da tip bha, ka dei kane ka shnong ka dei ka Khlieh Umyrnong ba nang ki thymmai nang mynta nang ar snem ka nang ïaid lynti. Te kaei ka kam ka jingtrei jingktah ka jong phi kaba man la ka sngi? Ka kam kaba nga trei kaba man ka sngi te ka long shu bylla kumtu hi katba ïoh. Bylla sngi. Bylla sngi katba ïoh. Katba don nongkhot shna ïing lane kino kino ki jait kam ruh nga trei hi. Te kaba ïadei pat bad kane ka kam mechanic lane ka kam ban shna lane ki kali, kaei kaba phi la lah ban leh, phi la dep wan pyntbit ïa lade ne training ei ei ne phi nang hi na lade ne? Naduh ka por mynshuwa hi te long nga la sngewtynnat ban shna ïa kane kali, long naduh ka por shna kali Wolverine. Te nga la sdang ban shna ban modify along ban pynitynnat ha ka dur along kum ka dur jong ka trok kumtu. Te don hi ki jait kali ba nga la shna, la don kiba shna ha ka dur jong ka auto, don kiba shna ha ka dur jong ka jeep, don kiba shna along bun jait ki kali along. Nga la shna da ka ding along ban pynwandur da ka ding. Kumtu tang ba ka long tang ban shu kit um lane ban kit jingkit la jong, ba leit wan la jong. Ban long kane ka jeep kaba ngi ïohi mynta, phi la dep ban wan pyntbit ïa lade ne phi nang hi ne? Te nangtu pat ki na ïing na sem ki la ailad ïa nga. Te kumjuh ruh along i mei i pa ruh ki la plie lad plie lynti ba ngan ïoh ban leit ban pule along hatei ha Don Bosco ban leit training hatei. Te ki la leit buh ïa nga hatei namar ba ki la ïohi ïa nga ba nga along don ka sap ba shu la miet beit tang ka shna kali along. Te ki ïohi ïa nga ba nga don sha ka sap te ki ruh ki ïalam noh kein, ki sa, ki wad lad noh kein ban ki lad ki lynti ban ïalam ïa nga sha Don Bosco. Te kumba katno snem ei ei phi la leit hangta ban pule? Ha Don Bosco nga leit 6 bnai. Phi la ïoh certificate ei ei? Nga la ïoh certificate. Don Bosco. Te kaba ïadei pat bad ka jingshna ka jong phi ïa kane ka kali, phi la don jingthmu lypa ne? Phi dang shu thmu mynta shi snem kiba la dep ine, phi la don lypa ka jingangnud ka jong phi ban shna naduh ba dang rit? Kane kali te la thmu la slem hi mynta haduh da urlong along 7 snem. Katno ka shim por ei ei ba phin shna pat ïa kane ka kali? Ban shna ïa kane kali kam da slem than haduh katta tang 2 bnai la dep. Te ka slem ban plan ïa kane kali ka. Ban plan ban pynwandur ha kano ka rukom. Ban pynwandur ïa ka. Te ha ïa kane kali phi shu shna direct ne phi da draw shuwa ne? Nga hap draw shuwa, nga hap trei shitom, hap along mynmiet mynïong, nga hap peit miet, hap draw, hap kheiñ. Hap kheiñ katno ka ban ïa biang ban pynwandur ïa kane kali along. Te ki tiar kiba kumno nga hap thep, ki bultu, ki not kiba kumno nga hap ban thied, hap ban thep along. Te ha kaba phi shna ïa kane ka kali, ki tiar kiba phi ïoh hangne ki dei beit jong ka auto ne, na kiwei ki kali ruh? Ki tiar hangne te ki la khleh, ki la don jong ka car ruh la don, te jong auto ruh nga la don, la ïa pyntreikam lang hangne la along la khleh lut. Te don hi ki tiar kiba nga la shu shna hi noh, kiba ngam kot bor ban thied along, haba te lang ka bai bam te nangtu nga sa ïoh ban thied khyndiat kynsoit khyndiat kynsoit ki tiar ki tar. Te nangtu nangtu sa ïoh lad ban shna haduh kane haduh ban along. Te kaei ka jingthmu ka jong phi ba phi shna ïa kane, tak ban kamai ne, ban tang na bynta ïa lade ne, ban buh nam ne, kaei ka jingthmu ka jong phi ban Ka jingthmu jong nga te ban shu ñiah ba leit ba la la jong. Ka mut buh ïa lade kein. Ïa lade ban leit ba la la jong namar ba long mynta long sngewtynnat kein. Lada ïoh ñiah la kali ba shna hi mo. Ka dei ka. Te kane ka kali phi shna hangno, ka don ka karkhana hangne hajan ne, karkhana jongno ne, lah ban ïathuh ïa. Namar ba nga hi da lade ngam don karkhana te nga shu khet lypa ki nar ki ïa kumtu, ki tiar ki tar nga pynbiang. Te nga rah ha ka ba welding grill. Ym dei ka karkhana. Ym dei ka karkhana shna kali ruh, dei ka karkhana welding grill. Te ryngkat ka jingïatrei lang bad kitu ki, long kitu ki nong kiba ïatrei welding lang tu. Te long ki ruh ki ïatrei lang ki kohnguh. Nga ym dei tang ba nga batai, nga leh hi ruh. Te bun hi te long ka jingleh hi, ka jingleh lade hi. Te bad ba long ki ruh long ki ïarap lem hi, ïa kaba ki sngewnang ki ïarap, ïa ki bym sngewnang te ki long ki da kylli hi. Te ngan pyni mynta kumno ban start ïa kane ka kali. Te mynta on sha u shabi kumtu. Te sa ngan shim ïa une u pipe. Handle mo? Handle, ha. Te nga tan. Tu ka la start. Tu dei u accelerator mo? Ni dei accelerator. Ni dei ba shna hi une. Accelerator. Te ka brake. Kane ka brake. Kane ka dei clutch tang ba ngam pat pyntreikam mynta. Ngan sa pyntreikam hadien, nang pynïaid shuwa kane ka clutch ba don ha kti. Te mynta ngan pyni ïa phi kane ka dei ka bonnet. Lah ban plie ïa kane ruh. Te hangne utei u battery, katu ka horn. Te kine ki dei ki steering box. Te kine ki dei ki steering rang. Te kine ki dei ki arm. Kine dei ki line, kine bynta kumtu te long ki dei ki line suspension kine. Te kine la khot ïa kine ba ki dei ki independent suspension. Kata ka jingmut jong nga kan, ki dei ki independent suspension. Mar ki ïatreikam la la ka jong, la la ka jong te. Te une u dei u shock absorber ba don lang bad u coil spring. Une te ki bynta ba la rut, ki dei coil spring kan. Te une bynta ba leit na pleng pat u dei u shock absorber. Te kine ki arm, kine hap shu pyndait te ki bultu. Te kane ka headlight, te ka headlight jong ka auto hi kane. Te Tang ba long la modify ba artylli kan. Te kine baroh khoit phi leh hi na dong sdang wiring, ho, wiring baroh khoit leh lut hi dong sdang. Te poi kine ka line tayar. Kane ka dei ka tingular ngi ba ha ka auto ngi ong ka tingular te. Nda la pynai hane por ka long noh kum ka hop along. Mynta ngin pyni ïa ka jingleit pyrshang ïa kane ka kali kaba ngi la wan ban sakhi te ïa mynta. Mynta ngi la don ha kane ka kali bad ngi ïa ka rukom ñiah kumno la ñiah ïa kane ka kali. Te mynta driver ba ñiah ïa kane ka kali ba la shna ruh ha kajuh ka por. Te nga dei uba don bok eh nga la ïoh ban shong ïa kane ka kali. Te kyrpang na ka bynta jong phi ruh kiba don jingkyrkhu ban wan ban khmih hi da la ka jong khmat. Bad khamtam ban ïoh ban shong ha kane ka kali. Phin sngewbha ban wan ban contact ïa i, ngan sa buh ïa u phone number jong i ha description. Te kyrpang ruh na ka bynta kito kiba shoot music video, don jingkyrkhu ban shoot ïa ki music video ki jong phi, da ba pyndonkam ruh ïa kane ka kali ki jong i namar ka long kali kaba phylla. Te phi lah ban contact ïa i, sa wan ïa ka ban ïarap ïa phi. Te hangne ïa ka ñiah ka kali. Te ka rukom shong ïa kane ka kali ka la long kaba jem bha. Ym don shuh kane ka jingkhih jingpadai shane shatai namar ba ka dei kaba la shna ka dur ka sap tayar mo. Shna ka dur jong kiwei pat ki kali. Maruti lane ki. Peit hangne kumno la shim gear mo. Don speed breaker ba heh bha tu, tang ba biang beit. Te paralok baroh mynta ngi la poi sha ka bynta ban pynkut artat ïa kane ka jingpyni ka jong ngi ïa kane ka kali. Te ngi la wan ïa ka ban test ïa kane ka kali ban ñiah katba u driver jong kane ka kali ba la shna ïa kane ka kali. Te ngi la pyrshang katto kam don ka jingthut kam don ka jingwit hangne hangtai. Te hynrei ka la long kaba ïaid beit. Te sa kawei nga kwah ban buh ka jingkyrpad ïa u samla ban ai mynsiem sha ki paidbah nongpeit khamtam ki para samla kiba don ïa ka sap ka phong ba kumno kin mih shakhmat ban pyni ka sap ka phong. Na ka liang ka jong nga nga kwah ban ai mynsiem ïa ki paidbah kiba don ka sap ka phong hapoh Ri Khasi mo ka Bri u Hynñiewtrep te ki dei ban pynpaw kein ban mih kein shakhmat. Ym dei ba kin long ba kin sahdien kein. Ngi dei ban mih shakhmat ban pyni ïa ka sap, la kano kano ka sap kaba phi don. Bad kumjuh ruh syn la leh ïa kano kano ka kam, te ïaid shakhmat beit. Kumba long nga ruh nga bun hi, nga ïakynduh shibun ki jingeh namar ba, ka jingeh namar ba ka jingduk. Te ka jingduk, te na ïing na sem ki la ïarap lang ïa nga khyndiat khyndiat khynsoit ban ïa tei lang, ban ïa shna, ban ïa leh lang ïa kane ka kali. Te khyndiat khynsoit ki la ïarap, ki ïarap lem katba la ei ka bor, long ki la ïarap. Te bad kumjuh ruh dei ka jingïadon ryngkat jong U Blei Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw hi ba la plie ka lad ka lynti nga ban poi haduh kat kane, ban dep haduh kane ban shna. Te ryngkat bad kumjuh ruh nga ai mynsiem ïa ki paralok baroh kiba long kiba ïa peit ïa kane ka video bad kumjuh ruh bad ïa kito ki bru kiba don sap sha. Te wei ban leh ïa kano kano ka kam dei ban tur beit shakhmat kein, ym dei ban kynra dien. Te ngi dei ban tur beit shakhmat, ngi dei ban long sha kita ki rangbah. Kumba ong u Sur Stham, dei ha u rangbah kein ka shong ka mon ba jwat, ïa u phi lah ban beiñ, hynrei kumno phin rat. Te ngi dei ban long kumta hi kein, ngi dei ban long sha kita ki rangbah. Lada ngi shah beiñ makna ruh, ngi dei ban tur beit shakhmat. Ngi pyrshang kein ban poi sha ka thong. Te paralok baroh ngi la poi sha ka bynta ba kut jong kane ka video, kane ka sngi, te nga khatduh nga ai khublei na ka bynta u samla uba la long u nongshna ïa kane ka kali, ïa ka pyllait por ka jong i khamtam eh i la ai shibun ka jingkyntu kynpham na ka bynta ki para samla khamtam kiba don ka sap ka phong ha ki bynta ki liang baroh ba phin mih shakhmat ban pyni la ka sap kaba phi don. Te nga kyngiej skhem ba ki don ruh kiba ïohi ha kane ka video lyngba kane ka video kiba don mynsiem ban ïarap na ka bynta jong une u samla kano kano ka bynta ba phin lah ban ïarap ïa u khnang ba nang lah ban nang kiew shuh shuh shaphrang bad shakhmat khamtam eh kaba ïadei bad kane ka sap kaba u don. Te tang katto ka video kaba dei mynta ka sngi nga kyrmen phi la sngewtynnat ïa kane ka video. Hope you liked it, hope you enjoy it. Until we meet the next time. Bye bye.